Kajing tmo ko soka ban penrong ya community integrated skill learning CISL kum kawai na ki vocational subject haki school kamlong ke basuk nama ba om baro ki kam batre ki mi ki pa kalong ke babha ya kanil ong da bobu kala khonjiram haba kren mentak singi seklap tai kubo u babu kala khonjiram ong ba nalol ki khat atri ki vocational subject ki bladon lupa ka soka jela kadang sian ga warna akajinglang jong ka kanhun menteri soka ban penrong saya ka community integrated skill learning kani ka CISL kalong ka ai kam bagi mi pa kitrei kidei ban hikai lang ya ki khun la ka dei ka kam bagi trei ha kam rep kam riang ka siat jing bam nei kanu kanu ka kam bagi trei ki khun ru kidei ban nang ban trei u ba bukulal ong baka jing sngeu u kani kalong ba kani ka CISL kam long ka basuk namar ba om baro ki kam batrei ki mi pa kalong ka badei kalong ka bha ula ong bakane kam dei ki basuk ban hikai ki khun ya ka kam ka ba ki kmi ki pa ki trei namar ki don ki khun ki ba but ya ki kmi ki pa bat don ki bombut bat don ki jaj kam ba ki kmi ki pa ki trei kalong ka ba bha bat don bat ke bombha na kliang bo bukal ong ba ka soka ka dai ban kren syai kedare kani ya kani khnang ban yo ya ka jing syai ya jaj kam ayu ba sya ya ki kmi ki pa ba ken hikai ya ki khun Mình atayo và nakaliang jong konrad jong lakmen bat itu gi minister bodo jong ka sokang playa kala pentri kam biang nalo gitu gi khan atli ki bukisna subjek bagi sim gi kena ti ula pas biang ba dai man pendung sekane subjek bat yakane subjek ki khat community kemut jong ki pai ba mo jong bisnong ga thao community intensive skill learning bat hakane ngayo sneo bukren konran ba ikmik pa kin hika ya ka kam ko bikitre lagi tre daga set tendun ikun gide kan nang man set tendun lagi tre daga kamrem gide man nang ikun kamrem lagi ri jingri gide man nang len kita naman kala duna kam sokan ti kata ngaklem question ngan anum beng ka biang dari fi pandra daga nu subjek daga nu ka bisna subjek ndai ngaperkhat mengaba wat perkhat tang ya kebabahat ya kan ni bagin hika hikmek pa ya ka kam yang ki kemut kam dai baro kebabahat kan ya tu ya fi gidan do gibun giba vanra ka jing kai ki jing ta ya ka kam hikmek pa la ka hikmek pa ki set kia yong hi than so yong tribun de san phau hi spangut ki yeng giba set kia ki kamai kemut hikmek ki pa ki hikai ki kun man set kia kata kalong na kamlong na hakasoka ban de gila yo ya ka tu certificate bagi bit man set kia kasoka ka de man ai license man set kia kata ka de jing sngo junga wat ki long ne man ai mak sing mi pa ya ka ba in hikan pi la ka gik me gik pa don bada sibu IVR yeng ba lek de drops in hikai ban lek de drops ka kamlong don du me pa kum sit kha gi hikai gi kun ban lek tu ban lek krong gin hikai ban lek krong biang de hanga ka don ge kata ka jing kata nyimat kini gi kabinet meeting gi minister ki perkhat ba lada gi long MLA gi long minister ki kwa mi kun gin hikai begin long MLA begin long minister gin hikai lem ya ka politik ya ki kata kam dei basu kinang mut ba indira kan hikai yu rajib yu rahut bat minta tete ti kum ju ru punun hikai kon rat yu la se kata mo kam dei basu ma idon ki kun ki babu ki mek pa idon ki bombut bat kanno ki mek pa kin ai mak si kan ni kam dei ki basuk yang i school ru bangin ya takel halol kan ni ki bagi mek pa kin hika ki ai ki khna ti si than go da le jong i te sa the sa bangladesh ki bun ki mek pa ki khai ma pla ti long ne am ki mek pa kin hika lem ki kun kin khai ma pla yo sokar kam sa ken namar ki don ki kam ki bagi mek pa ki train kebasokan KM ke krim encourage idon pada tibagia encourage ke sokar ke depan ai ke bahasa ke dah mo ke ai ke bagi mik pa kin hikai man ombaro mik pa i train mta ke bahagi bisneu idon ki bakamai kata ke de ki sneu jonga mo ki sneu jonga kamno ki be ki sneu kata ke de subjek ki ring fi